Te la bun ha ba kylli ki video bad i mei shano nga khlem pynmih. Ka daw ka long ba i mei i la leit sha India, te katei ka sngi i la leit buh ïa i mei, i la leit sha India. Te ha me ba balia kwah rah hi ba kwah leh nang. I mei i leit i wan hi beit nangne napoh Ireland, i wan hi leit hi beit sha India, na India shane i wan hi beit. Te kaba nga suk mynsiem ba i leit hi wan hi ka daw ka long ba kine ki airlines ki don ïa kane ka, ka dei ka wheelchair assistant. Kane ka dei ka service kaba don ha man la ki airport. Te nga kaba mut hangne em ïa i mei kin wan sha beit da ki briew jong ka airport naduh ba ngi leit buh ngi ïa i hapoh service desk, kin leit buh ïa i haduh ha flight, kin pynleh lut ka immigration check, ka baroh khoit na dong sha dong ki la pynleh lypa bad ki la leit beit bad ki. Kin leit buh beit ïa i mei ha gate, i mei tu pat i la shu shong beit ha flight, te da la poi ka flight ruh nangtu na ka flight kaba poi ha India ki la wan sha biang kitei hi ki briew napoh ka